Kajing puli na kita baningkong Samuel kalanong baningkong kadikot ka baningkong hadu bapra. Adon way briu umana ramathim sophem nakari Ephraim ubakarteng u Elkanah ukun u Jeroham ukun u Elihu ukun u Tohu ukun u Sob unong Ephraim. Ladon arngut kitengah ka kerteng kawai kalong kahana bat ka kerteng jong kawai pat kalong ka penina bat ka penina kaladon ki khun henrei kahana kamsem don khun uneubreu ujulek kiu man kasnem nasnong jong uban mani bat ban kenya hau trai ki pat hasilu ha gawaki arngut ki khun u Eli u Hopni bat u Pinehas kilong kilendo utrai hakasngi bau Elkanah uknya ulaju ai ki bahaya ka penina ka tengah jong u badha baro ki khun jong ka shanrang bat kentai henrei wat lau i ya kahana uju ai kahana tang shibha namar bau utrai ulakhang ka kapo jong ka bat ka para tengah jong ka kalaju pendom teng ya ka penshrai ka namar ba utrai ulakhang ka kapo jong ka kalong kumni man kasnem man kasien bakal ikiu siya kayeng utrai kalaju pendom ya ka namar kata kahana kalayam bat kamtre bami ay di u Elkanah tengah jengkau loong haka ko hana balay siya piyam balay ken pimbami ay balay kadono jong pi ka kuslay hato kamla mga mansipaw ngot ki khun shenrang kaktien jong utrai kasam shispa khan riu ka jingknya ay ngo nga tarwa hame kutrai kumno ngan la ban siu kaliang yaw trai nabaro nabanta baro ki jingle sbon jong uyanga ya ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot karpat ya ka kerteng utrai ka jingknya ay ngo ngan tarwa hame kutrai ya ki jingkular junga hau trai ngan pendem hakmat ki pa jung ubaro katno ka bakordor haki khamat jong utrai kalong ka jingyap kiriu khu jong u ka jingknya ay ngo ngan tarwa hame kutrai usyakri jong me atrai usyakri jong me ngalong ukhun jong ka syakri jong me melalaw ki jingkom jonga ka jingknya ay ngo ngan tarwa ngan khot karpat ya ka kerteng utrai ka jingknya ay ngo ngan tarwa hame kutrai ya ki jingkular jonga hau trai ngan pendap akmat ki pa jong ubaro haki phalau ka yeng utrai padeng jong pha ko Jerusalem ka jingknya ay ngo ngan tarwa hame kutrai kajing puli na gospel bakoy kat kumu Marcos kalanong manengkong garikot kabakat sao hadu barpo ndaladep tep patok ya uyo ones uci sulalit siya Galilea balo yalab ika gospel jong ublay badula ong kaya kababiyang kalapoy bat kahimaw blay kalajan to kalagabamut patonget ika gospel Jekat baudang ya yarot kaduriau Galilea ulio iyo Simeon bad iyo Andreas upara jung u Simon bagi peno jar hakaduriau naba kilalong kinongtong dokha jisul ong haki alibut yang ngangan pelong yapi kinongtong briu margum cahi kila ino nyilai ki jar bad kilabut yu ulalek ham syakmat bolio i yau Jacob ukun jung sebedi bud Yohanes upara jung u kibaladon hakaling jong ki bat kidang ye serdap ye kijar pan markom cahi ulakhot ye ki tegel ino ye ukpa jong ki sebedi hakaling lem bat kinong bala bat kilabot ye u ka gospel jong utrai